Baro kibru hagani ga perthai kidon kam man yo snow ya gani ga ktin ga jong blai namar dai tang ga ktin ga jong blai ga bala pan pen kalador re yang ai pi dai tang ga ktin ga jong blai ga bala ban ya lam yang ai pi shiga jing im bom jkot namar dai tang ga ktin ga jong blai ga bala ban pen kala ye ne ga ji im ga junga ba ga jupi ki pro bijinga ga ktin ga jong blai ga ong bala da pi pule Genesis kranong ban kong gat khot ga ba ar bat ka perthai ka lalong ba khlemdur bat ka ba suda bat ka jingdom ka lalong halor ka khmat ka jingjeliu bat umen sim ublei udakhi halor ki bat ublei ulaong tolong ka jishai bat ka jishai ka lalong lare pipule ter hangni ka ktin ka jomblei pinyu i ba ublei ukren haba ublei ukren kani ka perthai ka bangyu i de ki khmat ka jingi kalong ka ba khlemdur omdon ni ni ka perthai omdon ding omdon se omdon kimrat kimbrang lene ki gimau kilom kiwa rei haba ublei ukren bat kene ka perthai ka ba khlemdur kala long itnat kadon gejingkala ki plo binga haba ublei ukren kadon gejingkala hagani ka perthai ka ba manga mapi ka bangi shong ngisa bat ngisngot hu ba ka ktin ka jongblei kadon bor kadon ye ka bor naga ba khlemdur shagabi itnat ki plo binga Yole si ga jim ga jupi pisngot hu ba mentaba kala long ga ba khlemdor haga jinglong ga jim jupi andre la pi snap ya ga ktin ga jomblei la pi puli ga ktin ga jomblei ga jim jupi ga ba khlemdor kan long ga ba itnat ga bijinga la pi snap pi ko ngu pi pdiang ya ga ktin ga jomblei u Petrus uang larangi puli Yonis kalanong bandriu kot khot ga ba Driu papra Onda kumta u Simon Petros ulai tho au kotrai dei hangno pat ngin yale me don kiktin ga jingim bom jikot haba u Jisu u kli yeki ne ki khat arngun wong namar kata u Jisu la kli yeki tai khat arngun piru piyamon ni em ban leit no hadin badon kat tukat ni ki wepat ki sunran kila phaidin no kimtre shoban bot u Jesus Christ bat ukuli ye gini khat arngut bat haba ukuli gini khat arngut ka ktin ga jomble ka ong ba u Petros u juba uong kotrai dei hangno pat ngin lei me don ki ktin ga jingim kamut ba u Petros u sngot hu ba ha u Jisu don ki ktin ga jingim bat ka bamut ba u kut jimut ban bot no u Jesus Christ compare la da ka long kumnu un bot be u Jesus Christ hado ban kut ga jingim ga jungu bat kalong kumta ba u Petros u da bot shisha ya u Jisu hadu bandekut ke ji muju bat u syayam haga ding phna namta u Jesus Christ kata ga de jing shisha namar ka ktin ga jomblei ka don ya de jing im ka ba a ya u Petros bat ikiwe pat ke snan ge jong u Jesus Christ u Jisu la ri pule Yonis kelanong basan haba ukren ya u tu wei u bapang lai pa prasnem haba ukren bat haba uni ubapang lai prasem uyo snow ya ka ega ba u Jisu ukren ka ktin ga jomble ka ong ba uni u yeng no ulong ubri bat ko umla man yeng banyai lai prat ligisnam re haba uyo snow ya ka ktin ga ba u Jisu ukren ka ktin ga jomble ka ong ba uni ubri u yeng jot na taga jaka ka ba udun u yan ka mut ba ula khya namar ba ulo snow ya ka ktin ga jomble u Lazarus u baladon haga jingtap la sausngi Yonis lonong ba khatwe haba u Jisu ukren yo Lazarus haba u Jisu ang ko Lazarus tumi no u Lazarus ubayap an rew yo sngow ya kata ktin bat umi na taga jingtap u yeng jot ang ktin ga jomblei la spain lu di o de gijan re u yeng jot na kata ga jingtap ga ba udon namar ba u yo sngow ya ga ktin ga jong ublei ki plo bsinga kidon sibun ki bru haga ga ktin ga jomblei ki ba yo sngow ya ga ktin ga jong ublei bat kadon gejikala hagani gejim gejki kadon gejikala hagani gejim gejki bat don sibon kibru hagini gisngi haba kiyo sngow ya ktin gejomble kibe shate shakhom haga pop kibe shate shakhom haga drugs kibe shate shakhom hagi kam auria kibe shate shakhom hagi bork suit haba kiyo sngow ya ktin gejomble kadon gejipalat kadon gejikala namar ba kiyo sngow ya ktin gejomble ki pdiang ka da gejinge bat kadon gejikala ki pro bijinga la pipule Hebrew lenong ba ar gat khot ga ban kong
keketin ke jomble kong ba ngide ban kampan sha skor ba yak ega bangyo snow ngidon kamban kampan sha skor ba yak ega bangyo snow kini gide gisni ke bakado ke bangiyam larangim pensha skor ba yak ega bangyo snow larangim puli ba gini keketin ke jomble ke projinga kan ma shanu kan po gini ke jim ke janga ke jompi dai tang ke keketin ke jomble ke balapan keladur gini ke jim ke janga ke jompi hakini gisni yo i ki babun ki bru ki lejing seng man la ketio rekam don kata gajing kalah gaji imbeski ki yo sngo re kim priang bat kim pentre kam ya kata gaktin ka baki ki yo sngo ngakwa bakan ong pi gani ka por bom tak plo bisnya ngidon kam ban yo sngo ya gaktin ga jong play ngidon kam ban puli ka gaktin ga jong play namar ha ka gaktin ga jong play don ga bor lada shit khot pi puli bat pi ko ong pi priang ka da gajing kata ka shit khot kan keladur ya ga jim ga jong pi plo bisnya kata ka shit khot ka bapi puli ka bapi sngo na skri ke jongle kan pen keladur ga jim ga jpi kan pen thamai pi kan ai pi ga jing ja thai bat kan pen poi benang ye pi ki pro bisnga namar ta ka khtin ga jongle ka bala ban yalam ngai pi shabneng de tang ka khtin ga jongle ka bala ban ai jingmen jingsuk yang ai pi ki pro bisnga namar ha ka khtin ga jongle don ka bor ka bala ban trekam po jangan jpi namar ka khtin ga jongle ka long kum ta sumbai uba ki briu ki jongle ki bet bat uyo ban so thit apo junga jupi haba uyo ban so thit ka im haba kan ka tin jongle ki im apo junga jupi ka yo ban trekam hang tangin sngot hu bangin la ban ya sprang namar bangyo sngo ya ka tin ka jong ublei barok ki ba pe ni video mentak pro bisinga let's say pidon na pedang kata gaji im ka bom ka ba pisha pen rem let's say pidon kata gaji im ka ba pisha te sa ko ma ka pop yo let's say pidon pedang kata gaji im ka ba pis ngot hu ba pim ngot hu ngot ha shu kumno phila long klem dur ki blog bisinga phila ko aga jinglong masim phila mala aga jinglong masim renga kwa man ong pi blog bisinga lada ga ni si pio snow shisha ya ga ga khtin ga jong blai lada pi priang ka daga jinge lada pi ko ngu kan don ga jipa keladur ga ga jim ga pi blog bisinga manga obakran si pi menta na ga khtin ga jong blai lada ngam yo snow ngam long kumni kum ngalong blog bisinga de na marba la don ga klimat ka bang yo snow ya ga jingalap jong ga skri ga jong blai bat nga snow thu ba kata khtin ga bang yo snow kadai ka khtin ka basisha ka bawan na oblei bat abanga pdiang ya kata ka khtin de ga jinge haga donot jinga ngakok ngo bat kadon ka jipit keladur gini ka jim jinga kadon ka jipit keladur bat mentang along kumne kum ngalong ayo man keren chipi namar pangayo sngo gini ka khtin ka jongle bat kadon kamban ya yo sngo na kata ka daw klub jinga ngakwa man ong pi menta don sibon na pedang jong pi ki don kam chi shaban yo sngo ka khtin ka jongle don sibon na pedang chipi ki don kam shaban pdiang ya gani ka khtin ka jongle de ga jinge ban ko ngo in ka khtin ka jongle lada pipuli yonis kalanong bakandai don uwei ubamatla ang ka khtin ka jongle haba ujisu ukren ya uni ubamatla bat uni ubamatla ukongo ya kai ga ba ujisu phayu bat ule ya kai ga ba ujiskus uphayu uni ubamatla ang ka khtin jbali uliyo priang gi jipet khya lapan pej na gi khmat gi jongu namat updiang ukongo ya kai ga ba uyo sngo ki parlo ki jingang ki ba pej gi video menta lada pio sngo shisha ga khtin ga jong play bat pi pdiang ka da ga jinge pi kongu akata ga khtin ga jong play ngange scam kan don ga jip kala club jinga kan ga jim ga pathamai kan ka ege ga bakhra ko ban mi na pi club jinga haba ka meri ka yo sngo ya ga khtin ga jong play ka ba u angel u jong play u wan pan kren bat ka meri ka ong ai ba kan long kutkum katkum ka khtin ga jong play barakam habaga Amerika pediang ya kata katin ka bakayo sngo kadon ka ege ga bakhra ko bumi naka ka bakapun yu jisu bat ka pen khai u jiskes u jisu de bakhra ka pen mi yo ya ka ege ga bakhra ki pro ka pinga la dang yo sngo ka katin ka jongle ha ni ka si bom ta bat ni pediang ka da ga jinge ni le ka da ga jinge pin yo i kan don ga jingala pin yo i kan don ga jing tre ga baphala kan ga jim ga bathamai bat pin yo man pois ka ga jaka ka ba ujisu le depan pen kre nam ta jonga bat jong pi namar dei tang ka khtin ga jong belai ka bala ban yalam ngai pi klop jinga siki ege bakan jam sim namar dei tang ka khtin ga jong belai ka bala man petengen ngai pi dei tang ka khtin ga jong belai ka bala ban yalam ngai pi juga jim bom skun ublen kur